khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Joint Action Committee Against Umngot Hydroelectrical Project, hapoh ka jingïalam jong u Dolloi ka Elaka Darrang, u Bah Pyrwa Lyngba, ha ka sngi Balang jong ka 28 tarik u bnai Naitung 2021, ka la dawa ïa ka Jaintia Hills Autonomous District Council ba kam dei satia ban ai ïa ka No Objection Certificate sha ka sorkar jylla na ka bynta ban shna ïa ka Umngot Hydroelectric Project ha ka shnong Moosakhia, West Jaintia Hills District. Ha kaba ïadei bad kane, ka Joint Action Committee ka la aiti ruh da ka dorkhas ha u Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u Bah Thombor Shiwat, ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingthmu jong ka sorkar jylla lyngba ka tnat MeECL ban den bad ban shna ïa ka shlem pynmih bording ha ka wah Umngot. Ngi wan kynduh mynta ïa u CM ban kyrpad ïa u, ngi pan jingkyrshan ruh na u CM ba un sngewbha ba um dei ban ai NOC. Na ka liang jong nga kum u rangbah shnong jong shnong Dawki, kaba hap hapoh ka jingsynshar jong u Dolloi Elaka. Te ngi ai ka jingkyrshan namar ïa ka jingpynïaid jong u Dolloi, ïa ka jingpyrshah ïa ka sorkar, ïa ka jingthmu jong ka ba kan shna dam ïa ka Umngot Hydro Project. Te ngi na ka liang jong ngi ka long kum ka shnong, ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ngi. Nangta daw ngi pyrshah jur bha ïa ka, bad ngi kyrmen ba u CM un shim khia lang bad ngi, un don ryngkat lang bad ngi. Te ba ngi la ïoh ban ai u memorandum ynne ka sngi ïa ka jingpan jingkyrshan lang jong u ban ym ai ka NOC ïa ka sorkar, namar ba ngi sngewthuh namar lada ka wan kane ka project, mut ki shnong kiba don hajan jong kane ka wah Umngot, khamtam kiba shapoh, ka don ka jingduhnong ba khraw. Te ka long kawei ruh ka jaka long kaba ïoh nong bha kum ki nongshong shnong. Ka dei kawei ka jaka kaba long jaka tourist ba baroh kawei ka India ki bna ïa kane ka wah Umngot. Te long nangta daw ngi kwah ban pynneh ïa kane ba kan long ka jaka tourist, ba kam dei ban long ba ka sorkar kan shu leh jubor ïa kaei ba ngi kum ki paidbah ngim pdiang ïa ka. Te ngi kyrpad ruh ba ki bun kiwei kiwei ki lad ruh, ngim khang ïa ka sorkar ïa kano kano ka project ba ki wanrah na bynta ka jingbha. Hynrei ka dei ban peit lang ba kan ym duhnong ïa ki nongshong shnong, ïa ki thaiñ jong ngi shane sha Ri War ruh. Namar ka jingduhnong ka long ba ngim lah shuh ban batai. Namar kum ka shnong Dawki hi 90% ki briew ki ïoh ja ki kamai lyngba ka wah Umngot. Te na kata ka daw long ngi shim khia ha kane ka sngi bad ngi sngewkmen shi katta eh ïa i CM jong ngi. Ngi wan mynta ka sngi hangne ban ïakynduh khnang ïa u CM jong ka JHADC hangne hapoh District Council mynta ka sngi. Ngin wan pan ka jingkyrshan u bad ngin kyntur ïa u ba un khnang ba un ym ai ïa kane ka NOC na bynta kane ka Umngot Hydro Project ba kan ïaid shakhmat. Ha kajuh ka por ngi na ka liang ka seng ngi kyntu ngi ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka elaka Darrang Dolloiship halor kane ka bynta kaba ngi la ïakhih ter shi ter ha kine ki sngi. Khamtam ka jingeh nga ïohi hapoh kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ki ïa ka jingshisha ki la don lai tylli ki tourist spot hapoh jong kane ka elaka Darrang, kaba nyngkong ka dei ka shnong Pdeng, kaba ar hapoh Darrang bad kaba lai hapoh Dawki. Ha ka jingshisha lada ngi leit wad kam sorkar mynta ka por ka long kaba hiran haduh katta katta. Lada tang lai tylli ki post kiba don hapoh government ha kano kano ka department, ki nongïakhun ki dei ban don kumba 3000, 4000 ei ei. Hynrei ban ïoh ïa kine ki lai tylli ki post donkam ki pisa da ki lak tyngka ba ngin leit thong ïa ki officer ne ki riewheh kiba bat ha kano kano ka department. Te halor kane ka bynta na ka liang ka seng ngi ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka elaka baroh kawei. Namar ba ngi la ïohi hapoh jong kane ka lai tylli ki tourist spot naduh shnong Pdeng, Darrang haduh Dawki, ki khynnah samla ki la ïoh kam hangne. 1500, 2000 ngut ki khynnah samla kiba la sdang ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Ngi ïohsngew ruh man ka por ngi ka sorkar ka kyntu ïa ki khun samla ba kin sdang ban ïeng ha la ki jong ki kjat, ba kin leit wad ban seng la ki kam, seng kam seng jam da la ki jong ka, ba kin ïoh ban ïeng ha la ki jong ki nongrim ma. Hynrei ynda haba ki khun samla ki la sdang ban shad kmen shapoh kane ka area ka jong ngi, ki sdang ban kmen ban khie, hynrei kyndit kyndit ka sorkar ka mut ban jynrat noh ïa ki. Te tang kawei ka message kaba nga kwah ban phah sha ka government ka long, sngewbha wat pyndumuk ïa ki khun samla, ïoh kin phai sha ka lynti kaba kynriang. Mano pat ban leit wad kein ïa ki. Tang da kine ki message nga kwah ban phah lyngba ka, sha ki government baroh kawei. Hooid, ngim pynrem ïa kane ka project ba ka government ka wanrah mo, hynrei na ka liang jong ngi ngi kwah ïa ka ba kan shift noh sha kawei pat ka jaka. Ma hapoh jong kane ka jaka jong ngi pat te ki don kine ki jingeh, ngi kwah ban pynkut noh ïa ka, ban pynduh pyndam noh ïa ka shisyndon. Hooid, ha ka jingshisha ka jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi ïa u CM, ngi ai khublei ïa u shibun eh halor kane ka bynta ba u la, ma u ruh u la kular skhem hapoh ka ïa ngi ba un ym ai da lei lei kane ka NOC mynta ka sngi.